Uhe Police Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba S Nong Tenger menta kesengi ula kentu ya kipat ba ban empen sapriang ya ki hana ki ba pen sngau tho bakla ya kajing tre kam baha katika uba Nong Tenger ula ong ba ki bor jong ka an kin pen shitom ki tu ki breu ki ba pen sapriang ya ki khubor ki ba ya lamba kala sha phang katika kani kajing maham na kalyang ki pulet kalong hadien baka yeng bishar high court kala pen mi ya ka hukum bade ban pen shitom mi kitu ki breu ki ba pen sapriang ya ki khubor ki ba pen thobria ya kajing tre kam baha jong katika uhe pulet ha kajing penat khubor jong u menta kasni ulaya tho balada shem kum ya kini ki breu en haban ai mukaddu ma ya ki hapo jong ka yeng bishar high court